ka jing kuble it haga kertenga da Jesus Christ bau try ka mana kawan sipi haga ni gapor bar gapang bangin ye kren kalong kumno ngin san haga jingngeit ka Bible ya ka bangin ye kren kalong na ka stis nong room ka lenong ka basan bar ga kot ka balai bangin san de ke jingngeit ka Bible ka om bat om tang kum tahi ken Henry ngis ngok menru ha ke jingjen jar da tip biang ba ka jingjen jar ka penlong ya ka jing yasha bat kata ka jing yasha ya ka jing shem sim ba kata ka jing shem sim ya ka jing kermen ba kata ka jing kermen kam ju pen ran bu kho ken na ba ya ka jing I du blay la te yar no buk ha ki donu jongi daw men sim ba khu yaw bala ai no hangi ka Bible ka yutu bangin long ki briw ki basan na ka jingngeit ya hab ban yakun lane ban mat ya ki jingge aka jingem jungi kum ki banget ngimla banong atrai weng lut ya ki jingge junga baro lane weng noi ne ki jingge lane hadin jong ka ne ka jingge bang ikendu ngan sekrib ha yo blay hadin bau blay la pen kia hadin bau blay la kerku hadin bau blay la ai ka kam ka jam hadin bau blay la ai yo lok ne ka lok la hadin bau blay ai ko ni nga ngan sekrib ha la ne ondang la yo ya ka jindon kam ka ying ka sam ngan sa sekrib ha yo blay kata kan nom la ban long ka jingi kai na ka tinu blay kalong ba ka jingla ban sekribhayo blay kalong da ka jing job ha ki jing jenjar kamu ada deng jong ka jing kerdu hap deng jong ka jing hap deng jong ka jing yakun yau blay ni dai ban bu akmat ya ka kam ka jo blay ngim dai setia ban kenriano ni dai ban shikri yau blay wat ha ka jing jenjar ni dai ban snokmen wat ha ka jing snosi nang ta damang itip bagata ka jing kemen ba ka jing jenjar ka bawan nangi kaya rap yang ngi ban penlong ya ubriu ne ka briu ka bayasha ya uriu ngai ubala ban yasha apdeng ju ka jinge ngai dan apdeng ju pi ki ba snow ya ka ni ka kubor pi dan apdeng ki jinge ka ba crow ka ba pila stang ban sentui no try pi stang manong kat panganang duai katang ka jinge kanang wan kap nang shikri blay katang nang mat I ka jinge kat banganang perkat I ka babha kata ka basniu kanang wan kat banganang ai shaw ka kam blay kata ka jingkerdu kanang wan Henry wat nom pen ngap ya kani ka don kam ya pi ban job da ka jing yasha yai ai yai shikri yai shafrang namar on pen long janai ya pi da ka jing yasha bat kata ka jing yasha ya ka jing shemen sim kawan ra sa ka jing shemen sim haba pila ban yasha kawan ra ya ka jing shemen sim kabamot ka men sim jong pi ka connect bau try ka sedang ban shani au blay ka eat au try ka sanduri ka jing long ya ka jing em pinang wat ya ka tinu blay pinang shakri au try pinang tuai pinang shajing it pinang lek ban yalap pinang lek ban ai shaka kamu try pinang lek ban plasho try wala ki jing e aying ki don wala ki jing e aka met pi your snow wala ki jing e aka kam ka jam aka jing puli wala ki jing e aki babun rukam pi don Henry kani kan ya rap ya pi bagata ka jing ya sha jong pi hap deng jong ka ka jing e pen ban kawan ra ya ka jing shemen sim pin long ka briu bala ban shemen sim pinang snow tu ka jing day ba blay ka jing I jo blay nang ta ka jing shemen sim kanang wan ra ya pi ya ka jing kermen bagata ka jing kermen kam ju pen le ran bu ko ya pi kermen o mau briu re hau blay ka ktinu blay ba pin yo akia ba pin yo ka jing palait ba pin yo ka jing job ba ko wei ka ski ka jing pen em kan sajia u blay un sakta
ya ka jingwai jo pion senjubab ya ka jingkot dapi kan seurlong ya ka tangka ba pila bet sambai kan samiso ya ka tangka ba pila tray kan manbha ya ka tangka ba pio iba ka lengki kamlong ka ba seiso anre kan se seiso na mar ka tangka jing kermen jo piau troy ka jingngeit jo piau troy ka jing shene jo pia ka tin jo play kam ju pen le ran bu kho play unam buram yangi henre ubolam ya ka tin jong u nama ya ka tin jong u la pen scam ma beneng dei halor jong ka ne ka nongrim haba pi ngai ya ka tin jong u play on nom pen le ran bu kho ya pi pin yeng scam how try wadong ngan shong no ying ngan nom long shu kum ki wei ka ne kanom la shu ban ji hanga pi don kam ye ki kon la ne u play la ne pi dwai show play ban yo kon what are the tin u play so ai pi ki kon la ne pi don kam ye ka kam ka jam what are the tin pi don kam ye ki chim pule ban job what are the tin pi don kam ye ki jing kala ka ba mut ki ying ka sem kon ki ti la deu lok ka lok what no are the tin pi kwa ya ka ta ka kam ba kan ya chaprang what are the tin ke ka ba pi ton ka jingker men na ka tin jo blay ka ta kan pen long yao blay ba un pen un long ya la ka tin na ba ya ka jing I du blay la te yar no buk buk ha ki donu jong pi la ne ka donu jongi da ka ta ka jing ai a ka jo blay da ka ta ka bor jo men sim ba khut da ka ta ka jing ai a ka jong u men sim ba khut yo I hang ni ngan pule biang sajisi na ka ne ka tukot ka basan kong kum ne bat ka ta ka jing kermen kam ju pen ran bu kho ken na ba ya ka jing I u blay la te yar no buk ha ke donu jongi dau men sim ba khut yau bala ai no hangi da ka ta ka jing I blay ka ba mot u blay u I palat ye pi la da pin ong yo blay bon isi ye pi unum la ban isi na ba u blay long ke jing I ka de u blay God is love and love is God play unom isi ya pi unom ino ya pi but u eat ya pi kata ka jing eat jo play kan penlong ba ke jingyan jar jo pi ba pi la ban ya sha ha ke jingyan sha jo pi kan wan kata ke jingkermen ke jing shem sim ha ke jing shem sim ka wan rai ke jingkermen ka wan rai ke jingngeit ha ke ta ke jing shem sim ba ke jingngeit ka wan raru ke jing eat play ha ke ta ke jing eat play pi se snow to bo play eat ya pi ba un ai ru ya kata kaba pila ang nut pila pan kat kum gatin jo blay ka chingi blay kabala ban kerku ya pi ka chingi blay kabala ban pen im ya pi ka chingi blay kabala ban ya shem ya jing kendu jo pi ka chingi blay kabala ban rapat ya pi wat la pila kalon la ne la ngam makit ha kata ka pungti hor ka pop ka chingi blay kan ra ya pi ka chingi blay wat haba pila fail un ra ya pi wat haba pila kalon wat deng ke jing tlot jing suai un pen shai bor haba pi pang un pen kia haba pi don hab deng jong ke jing klumat jing mut un pen bei kata ka dei ke jing I ke jo blay komta nga kren ya pi ka ne ka por pediang ya ka jing I blay happy na bau blay u I baru ai lut ya ki e ke baro na ka rom ka ba pralenong na ka rom ka ba pralenong ka Bible ke yatu bagat khot ka balai po way ka ong kumno te ngin ya ong ya kini ki e ke ru la do blay long na ka banta jongi way tau ban ya le bat ngi khot balai puar utau bam shom le benut wat ya lau kun jong uhi henreu la ai tin no ya una ka banta jongi baro kumno te unom ai e lem bat uru ya ki e baro angi kabamut ka jingi jogu ka ai lut ye ki eke baro angi leng bau Jesus Christ u blay na karku ya pi yeng jot wat sa ju som sat pong ki jan ke nap ki babha let trace dang biang ka kam ka jam sange no ban chau mat sange no ban yam yero you try ai ngo yo blay let chi ki jia seng money you try
ai bagata ka jinga sha jompi ai bagata ka jingjenjar penban kan long ka sbo aga jinglong haga jingngeit jopi kanang ba pin san leng ba kita ki jinge bat bau blay onda kerku ya pi ha ka kerteng ga do jisu driving a duai nam ta ki tu bat lot ki baswai nam ta ki tu bat don den jo ki jinge ki jingem na ka benta ki tu ki bat don ki jingjar ba ki la ban yang scam ba ki la ban yai ne bat ba ki la ban im ga jingem ga bat mai how Jesus Christ try kin yo ino ya kata ka step bat mai pat aga jingem jo ke haga kerteng u jisu ngadwai amen.